Kajing rakhi dap arpusan snem jong ka Kargil Vijay Divas la rakhi da ka Raj Bhavan ha ka arpun riu terik naitung arjar arpusaw ha ka balapin i kidur jong kiriu shlur jong ka thma Kargil. Yakani kajing pin i nami kidur lapli da ulat ka jilla uphagu Chauhan. Hakani ka program lapin kop buramru ye ki bahi ngasem jong Captain Keshing Clifford Nongrum ubalami na ka jilla Meghalaya bat ula IT la kajing na ka benta kari ha ka thma Kargil. सर यूथ कैसे चला सर कहाँ कहाँ फोटोज़ हैं बहुत सारे ये सारे हमारे सोल्जर्स पूरी हिस्ट्री है सर क्या से शुरू हुई थी कैसे चालू हुई आप आगे आ गया उनके भाई बड़े भाई की भाभी हैं उनके Habagrench kelak pathai khubor u Geoffrey Nongrum u bedeu henmen jong u Clifford Nongrum u loong bawat lada ladap arpusan snem menta bangi ladu no ya upara ha kathma Kargil henry ngidang sngo bakadang long ka bathamai wat happening kajing sngo si kajing kan mau jong u kalong ka buram ya ka jilla bat ka ying kasem kumban bo jingkan mau yu Captain Clifford Nongrum na kaliang kaying kasem kila bo ya kaway ka museum ka barit haying jongki ha ka balapin i ya ka jingdon jing jong Captain Nongrum baro. Ti kat kumong ba arpusan snem mende snem kala jrong ba ki snem mo henry kum ga yeng hite ka jing kamau jongi Clifford mo Clifford ide para jonga te ni kalong kadang long very fresh kan ha ka jing mo jing perkat jongi hi si yeng hi te nidang kamau kai hakapwat hakapor badang kena kumno I treshutom ban join hapo ki army inde banong ban join hapo army ru kam de kam ka ba long ka ba sup ken pin hap long ki ba pen kre mde tang ha ka jing puli ru nre pin hap long ru hap kamet ka phat ru pin hap long physically very fit te kumba nga kamau hi yo Clifford te nadu podang le college hi ru u dapen kre shisha hi ka jing puli ha pass yo ka graduation ka exam by appear ka deka combined defense service examination CDS te I penkre it ha pass yo ka graduation but hagaju ko poru mdei tang ba ban pass ya ka examination CDS ka written exam henry ka bakam ka deka physical examination by hap ya lamba ban yo join chaka Indian Army te ban yo ikata bule ka deka jingpu jong I ban join hapo army badil abu sha kata ka thong ida thrang si sha ban join haka army ti ida treshutom ru ban penbiang ya lade mtang haka jingpule henry wat yaka jing penkre yaka yaka koi kia ka met ka phat ben long iba long fit ma da shuang no hoit menta ngatrai kilat nang bun chu kilat kelenti jing sha ya nam ta ki khna ki jing batai ru long ban pani kilat kelenti ru udang bun ngatrai haki por kammen shua ki snam khandai phusan khandai pun riu ha tu ki por ki pada don than hi ta kilat kelenti ru bat kata ru ban ong ban join haka ni ka ban join haka Indian Army le si ha tu ki por im bun nang patip ba ong ba ka don kata ka lain ru ban hapin ba pin join kumu officer mo te henry menta pat kala bun ki wat kini ki jaka ban ai je hikai ru ban bapin ban lech ban pin tebet yelade ba pin long kata mo bapin kanu ka carrier ba pikwa ban pursue
ti kum kita kilat gilinti kilabun shisha ti hindai ka sulong no tangata hi kikna manta kin hap minot hin nalade anong ba kanu ka jing thumu hi ka mot khlam ka jing minot nalade ka mot rim poi ka thong ti ka dei hi ka jing minot nalade hi ti kan kuntu ki khna hi kumanga i para la jong hi Clifford kumno ba utrang shisha ban join ha ka Indian Army kumu officer ti ka jing pin khre jong u ka dei baro ka dei ka jing minot hi jong u ba ka upoi shaka thong ti ka ta hi ka ju ka message ki khna ha kanu ka line ka ba ki mu ban manong ban tre la ne ban simbanta ka dei bi ka tang ka jing tre shitom ban poi ka thong Mene mention ba dan kita ibu utara kerja di sini apa ni sih? Hai hayeng kadon iwe I kamera I belong ba ngiong ngila banong ka museum ibarit bang ibu lu kitiar gitar jong Clifford nado ki jan mai pong mensua ki tiar ki belong personal ki jemput jing tem jong I tinata ki uniform jong I por ba ila join ke army ki we ki momentos ba yo seni setai ki awards kini tai baro ngi bo lot hang tu bat juru ka ki dur ki dar ki badai jong gatmaru ke don ka dur ru ba let's say hak tu ki por mai ti basmat chon shondur ti ira bi camera ti shondur I don ki dur ba shon seni setai mdei hak por ba thma handai hak tu ka por ba I lecha in lech ban ya tur sepo tu ki jaka ti wari ki tur ki dur ka dei betang hadu banda lapoi kitiar gitar jong I hadien bai la pai ka kijing em la jong ti kitiar gitar ki poi hadien sibanai tingi lap ba hapo camera jong I gadon ki don ki roll film ki mapat develop tingi develop ikim ki turu ki sudan ki dur bai shon try bat ki parlok jong I ki badai ki army hi ba ki don chapo front mo manong no ti kum kita kitiar ngibu hapo ye ka museum ye long barit tingi kalong ngi ibu baik long lada don manu bakwa ban wan ru ni da ka musim kuloi ni welcome bejeki ban wan ha no kapor